Iro try perlu mengai member cia sesempat ngapdiang subhai pi share di YouTube channel ka jipetmai santali ki social media post ki bagi khristan ki donkam ban sangeh ban post bat sha bangin stang tung ini pendem kendiat ha ka jing duai au blai pa jing bah baneng hadi klemat trakan nyai ka buram ka jing ro shame ngai khublai ki ek ba ki mamla le na kamta ka jing wi pi we hadi klemat trakan shobin puli ki ka jong me shobin dia kren Sepang ke ek bangi khristan him de ban le trakarat yarap ingi bangin la ban ya kalti ke badai kalti jo ka ho kalti jo ka shisha kalti ke ba kum ki khoi khristan kum ki ta ki nong bot ki jong kris ki de ban le ni long ki nong pop trakarat bon sen gi le pop bon sen gi trat bon sen gi duna nei to yarap ingi trakarat bat pende ingi bangi la ban le persha kita ki ek basne ke wan ha ka in ko jongi atrakarat ni klemat ngadwai namta ki viewers ki jongi ru ki bang ki pet ya ni ka video to kalang bat ki bat plat iki nak jima jim sa jipang di stom bat to kar khu kar do eki jinan kam ki jong ki baro mai ti ne baro i pan hu gidam thank jisu amen tigine yai kam state number ba ka ni ka topic kalong ka bajrong ti ka bani kong ka ba ki khristan kim de ban post ka de ki post ki ba pen paumen ni sko tho ba phidan kam ban pen i ki apps ki jong phi ba pen ya kata ka biceps ki jong phi bat phile cha ki gym bat pen internet ka met kala jong ni sko tho ba ka ni ka de na ka ban ta ka jinan kam ka jong phi kum ki kan thai phi e ban pen i la jong ka met bat phi sko sarong ya la ka jong ka met bat phi ko ban pen i ru sha ka par thai badan ki badan dang shudap kha khon bat hadir arta yo kamet ka jonga ka long wan bha bat bon sien ki jipen i kamet ka jong ki kum do ka long bat haba ki le kum ta ki sko khlo bha ye ke e ka ba ki long hoi par long e jonga ngi sko tho ye ki ni ki e baro henrei ki dan kampat man sange ban post kum ya ki ni ki post tang ba ki dan ki jing e hakum ki ni ki post ring akwa ban ai south di ki nuksa happy i bi we bani kong ka de balada phi Rai shong kurem kidan kid khot ban ki jong phi ki ba tang ki khmat ka jong u lo ne ka lo ki ba ki de ban i da ka ba buram gim dan kam ban pe ya kita ka ba ar ka de balada phi de ki kimi ki pa ke ka nuksa ka ba phi pin a ya la ki jong ki khon hatu ka long ka ba biang ba pin pus ba pin pau met kum no pin ong ba ka ni ka long ka ba biang haba phi pen i kamet ka jong phi tang ba phi kai pat ki khon ki jong phi ba ke ni ki ki long ki bam ba ha ya ki ba kin le ka balai ka de ka penlong ya ka jing sarong namar ba ka penlong banwan ra ya ka attention ka long kum ba phi ong ba pet ya kamet ka jonga ngalong bhabriu bha bat ka ni ka long ka jing sarong ka tin ka jong uble ka ong hau jermaya ka long ka ba khandai ka khat ka ba ar phulai bat ar phu saw ka ong kumni u ong u try Wat I ba u riu start un sarong hala ka jing start lamni u ba kraw bor un sarong hala ka bor u riu spa un sarong ha ki spa jong u henry u ta u ba ngau sarong to un ngau sarong ha ka ni ba u shampang bat ba u ithu yanga mangalong u try u ba le ya ki jing le yen ya ka jing bishar ba ya ka hok ha ka khando na ba ha ki ni ki e nga sko bha ke ong u try philai pule ka de khon ke ka ba ka tin ka jong ble ka ong tu kan mau ya ki ni ki khon ki ba la ong na ka tin ka jong ble ka ba saw pat ka nu sa ka long ba phila ban long u mau jin thot ya ki wei pat ki khristan phimla ban tep ya ka ba ki khristan ha ba ki pet ka ba ka ja ha ka jing em ka jong ki kum ushin rang udon em ya ka jingkit clear ya ka khmat ka jong u bat ya ta ka jing ko brai ka jong u bat kum ka kan thai ka don em ya ka ta ka jingkit clear haba ka post bat ka ban i ka met ka jong ka jingkali ka wan hang ne par lok e junga ba hata phikwa ban post ya ka ban pen pau ya ka met ka jong phi bat ka ni baro ka long ka ba pen ikwa ya ki we bat ka ba kong san e ka long ba phi long u mau jun thot ya ki we ki khristan ki ba pet ya ki ne hamtam ya ki tu ki ba struggle bat ka jing ko brai ka jong ki ngilai e polob e junga ba ngalai thoi phi ki dan south li ki post ki ba ni kum ki khristan ngi de ban sange ban post ka baning kong ka de
ka post ka ba pen paumen bat menta ngini pe ya ka post ka ba ar bat kata ka ba ar ka dei ka political post bon ap deng jongi ki khristan ngi ju post ya ki political post khamtam habadan ka election ngi ju ya post ye ki ek bangis ngotan dan bateng teng ngi ju ya shang bat ngi ju ya krens new shapang jong ko bai pat ka party lingba jong ka social media bat kani kam long ka ba bha yengi kum ki khristan bangin le ye ki ek baro ngi deban e ha kakti ka jong blai ka balai ka de ka khubor ka babakla kala balong ba phemshim la post ya ki ne hre phia share pat ya ki phia share ya ka kanja conspiration but ya ki khubor ka babakla but kani ka long ba phi pen shite bor ye ki wei bakin nge ye ki ek ba phi phila share walla kam long ka bashisha tis ngo bha check bha hashwa ba phin post ye ki ek ha ka social media but to pe bha ba hatu kani ka long ka bashisha ne em tin ko jong ble ko ong ha ki proverbs ko long ko khat khandai ko khat ko khandai ko ong unong sakhi lam ler un omlat na ka jing pen shitam bat ubakran ya ki jing lam ler un yap no ka tin ko jong ble ko long ko bashisha bat ka badai ko par long be janga to snap ba ya tin ko jong ble batunge bakani kadai ka bashisha ka point ka basaw kadai ka ba complain bonsin gi ju ya complain ban gi ju kan hit ikibrio ha ka social media gi ju ya post khamtam ha bingi le shopping ye ki ek bangim sngau tanar ki ek bangim sngau ya ha gi post ha ka social media ban gi complain ya ki ek ba lajia don na pring jungi ki ba jule ya kani ban to sangeh no ye ki ek ba phile namar ba tin ka jong ble ka ong ha ki philipi kal no ka ba ar ka khot ba khat saw ka ong tule ya ki ek baro khlem ki jing khnyum bat ki jing yanya ki complain pi kan hit philenyan kini ki ek baro ki long ki ba bakla bat ka point ka basan ka de ka post ba comment khlem akor lane basnew kum ha ki social media bon sin ni jo I ba bon bha ki ba comment ki ba khlem akor bat ki jia krans new shapang jong ki wei porlok be jaga nganget ba kini ki ba lakran ye kini kim shim la shim ya ka kerteng ka jong jisu namar bala da kile ya kani kalong ke ek baleran bat bon ki ba julong rude ki ba julong mean ki ba long aggressive ki ju khot kerteng ya ki breu ekum ki khristan kani kam de ban long lada online lani offline ngangit scam ba kandan bai kalenti da kumai ha ka ba ki kila ban comment da ki tien ki ba bha habang apet ya ki comment ha ka youtube video ka jonga bonsin nga ju yo ya kini ki comment claim akor ki comment ki ba pensusi habanga yo iya ki bat bonsin hola da phem skotana ek ka ba nga ga ong tang bawat comment ki ba khlama ko lani ki comment ki ba snew ban sngap hoy ke de yangaru ban kren ye ki ki ba bha khnang ba kano mara ye phi ba phin comment ye ki ni comment ki ba khlama ko ka bible ko ong ha ki kolosai ka long ka ba saut khat ko ben reu ko ong ai ba ka jingkren jong phi hala ka sngi kan long da ka ba jali jo ba la pen thiang da kamalo ba phin yo tip kumno phide ban ya pen phai tien ha uwei pa uwei baro to kan mau ni krin ke jong ble ki bal ong ba to hin kan mau bha ek ba mi na khashintor ka jongi ba to ai ba ki ek long ki ba bha te por lo be junga to ai ba ki ek ba ngi le ki long ki ba pdang hun hakmat ka jong ble ti to hin kan mau ki ni ki santali ki point ki ba ngala ai hang ne ba ki santali ki social media post ki ba ngi ki khristan ngi don kam ban sange ban post ka baning kong haning la I ka dei ba ki post ba pen paumen ka ba ar ka dei ki political post ka ba lai ka dei ka khubor ka ba bakla ka ba saw ka dei ka ba complain bat ka ba san ka dei ka post ba comment claim akor la ni ka ba snew ti to blend kur khoi phi we pi we palo be janga ba to kan mau ekini ki ek bangile kan long ke ek ba padang hon khamar ka jong blai bat ka ban wan ro ya ka jing ro bat ka jing panan buram ya blai